Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi. Te nga ong pat to ïa kmen, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule na ki Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4, phin lap ïa kata, ka ong kumne. To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi. Te nga ong pat to ïa kmen, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kam shym ong hangne ba ngi ngin ïa kmen bad ka pyrthei. Hynrei ka ong to phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ka don ka jingpher bakla bak ka jingkmen kaba ha U Trai bad ka jingkmen kaba kane ka pyrthei ka ai. Ka jingkmen kaba ka pyrthei ka ai, phi lah ban don mynta ka jingkmen, phi lah ban don lashai ïa kata ka jingkmen. Hynrei hadien katto katne por ka lah ban duh, ka lah ban dam noh ha ka jingim ka jong phi. Haba phi mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, phi lah ban duh noh ïa kata ka jingkmen. Haba phi shem ïa ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi, phi lah ban duh noh ïa kata ka jingkmen kaba kane ka pyrthei ka ai ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada phi don ïa kata ka jingkmen kaba ha U Trai, nga ong ïa phi, lada phi mad ïa ka jingeh, lada phi mad ïa ka jingïaleh, lada phi mad ïa ka jingkyrduh, lada phi kynduh mawsiang ïa ka jingim ka jong phi, kan ym duh na ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka jingkmen kaba U Trai u ai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Dei namar kata ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, to ngin ïa kmen ha U Trai, ym ba ngin ïa kmen bad kane ka pyrthei. Namar ynda ngi la ïa kmen bad kane ka pyrthei, nga ong ïa phi, ka jingkmen bad kane ka pyrthei ka long tang shiteng por. Katba ngim pat mad ïa U Jisu, ngim pat sngewthuh ïa kane ka jingkmen kaba ha U Trai. Ngim pat sngewthuh namar ngi dang sngewbang ïa kane ka jingkmen bad kane ka pyrthei. Hynrei ngim tip pat kane ka jingkmen bad kane ka pyrthei ka long tang shiteng por. Ngim tip pat kane ka jingkmen bad kane ka pyrthei kan duh kan dam noh tang katto katne por ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Teng teng ngi kmen mynta ka sngi, dang leit phai sha ïing ngi mad ïa ka jingsngewsih. Ka jingkmen bad ka pyrthei ka long ha kata ka dur, nga ong ïa phi. Dei namar kata, to ngin long kita kiba ïa kmen bad U Trai. Lada phim pat mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, lada phim pat mad ïa ka jingkmen bad U Trai ha ka jingim ka jong phi, mad noh ha kane ka sngi ba ka jingkmen ka jong phi ka long ha la ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka long ha la ka sngi. Sha kiba bymjukut, ka jingkmen bad U Trai kaba long kein sha kiba bymjukut. Ka jingkmen bad kane ka pyrthei ka long tang katto katne ka por, ka bym ai hi ruh ïa kata ka jingkmen kaba sngewhun ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei ka long tang khyndiat por. Hynrei to ngin ïa kmen ha U Trai, U Trai uba lah ban ai ïa kata ka jingkmen sha kiba bymjukut. Namar ka ktien ka jong u ka ong ba ngin ïa kmen ha U Trai ha la ka sngi. Ngi donkam ïa kum kane kein ka jingkmen ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai kata kaba jah shipor, kaba wan shipor ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei lada ngi leh kmen ha U Trai, ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba man la ka sngi ka dap hapdeng jong ka jingkmen. Bad ka jingkmen ym tang ha ka pyrthei, hynrei ka jingkmen sha kiba bymjukut. Dei namar kata to ai ba ka jingim ka jong nga bad jong phi kan leh kmen ha U Trai, ym ha kane ka pyrthei, kaba kane ka pyrthei ka lah ban ai kata ka jingkmen kaba jah shipor wan shipor. Wat nym shah hi ruh ba kum kata ka jingkmen kan rung ha ka jingim ka jong phi. Hynrei to ai ba ka jingim ka jong phi kan leh kmen ha U Trai. Namar ynda phi la leh kmen ha U Trai, ka jingim ka jong phi kan dap hapdeng jong ka jingsngewbha. Lada phi kwah ban ïa kmen bad kane ka pyrthei, nga ong ïa phi, kane ka jingkmen bad kane ka pyrthei ka long tang shiteng por. Bad ka lah ruh ban duh ban dam ïa ka jingim jong phi ha kano kano ka por. Hynrei lada phi ïa kmen bad U Trai, ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi, wat lada phi mad ka problems kaba kumno kumno ha ka jingim ka jong phi, hynrei kata ka jingkmen kaba phi don ha U Trai kan ym duh noh na ka jingim ka jong phi. Amen. Dei namar kata, to ai ba ngi ngin leh kmen ha U Trai. To ai ba ngi ngin long kita kiba ïa leh kmen ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar U Trai uba ai kata ka jingkmen kaba long sha kiba bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa leh kmen kein ïa U Trai. Ngin leh kmen kein ha U Trai, ym bad kane ka pyrthei. Namar ynda ngin leh kmen ha kane ka pyrthei, nga ong ïa phi, ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba kut hi kan long kaba sngewsih ha ka jingim ka jong phi. Ngi mad ïa ka jingsngewsih, ngi mad ïa ka jingeh, ngi mad ïa ka jingleh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar ngi leh kmen bad kane ka pyrthei. Hynrei lada ngi leh kmen bad U Trai ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ngin mad kein ïa kata ka jingkmen kaba long sha kiba bymjukut. Dei namar kata lada don hapdeng jong phi kiba dang sngewsih ha kane ka por, wat nym sngewsih shuh, hynrei to leh kmen ha U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong na u Ïoannis ka lynnong ba 16 ka dkhot kaba 20, ba kita ki jingsngewsih ki jong phi kin kylla sha ka jingkmen, ong ka ktien ka jong U Blei. Amen. Dei namar kata to ngin ïa leh kmen ha U Trai, ba U Trai kein un pynkylla ïa kita ki jingsngewsih ki jong nga bad ki jong phi sha ka jingkmen. Ba kata ka jingkmen kaba ngi ïoh, nga ong ïa phi, kan long ka jingkmen sha kiba bymjukut. Dei namar kata, wat ju sngewsih ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ngeit skhem ba U Trai un pynkylla ïa kata ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingkmen. Dei namar kata ïai leh kmen ha U Trai katba dang don ka por, katba phi dang don ïa kane ka kabu ka lad ha ka jingim ka jong phi. Ïai leh kmen ha U Trai. Wat ju ailad ïa kata ka jingsngewsih, wat ju ailad ïa kata ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ïai leh kmen ha U Trai katba dang biang ka por, khnang ba phin ym babe ïa kane ka jingkmen kaba U Trai u ai ha ka jingim ka jong ap jong phi. Lada phi kwah ïa kane ka jingkmen kaba long sha kiba bymjukut, leh kmen ha U Trai. Ïai leh kmen ha U Trai ha ka jingim ka jong phi. Wat lada ki jingeh ki jingleh ki wan ha ka jingim ka jong phi, wat ym pynsngap ïa kata. Namar ka don ka jingkmen ha U Trai. Amen. Dei namar kata, to ai ba ka jingim ka jong ap jong phi kan mad ïa U Trai, kan mad ïa kata ka jingkmen ha U Trai. Khnang ba ngin tip bad ngin sngewthuh ba ka jingkmen kaba U Trai u ai ka long sha kiba bymjukut. Ngeit skhem ba U Trai un kyrkhu ïa phi, U Blei un ïoh ka burom. Amen.